Kacing imelong bat kacing keta ya ka mensim ki bapej ya ka neka video kabala penlong ya minister ka Nagaland utam jan imna hakaba haka step jong kacing slap bat kacing he kal une ukhna ula badang red ula yarap yala ka kemi hakaba ula bat ya ka jeri jentap dukan ban yale ya kal bakan num penjot nira ya ka dukan kane kacing jia kala jia hapo Nagaland bat ula tamru ya ka syuki kaba lara da kan une ukna ula ai kacing hikai kaba Sean bat kta ya ki bapej ya kane ka video kaba long viral bha menta kane ka long ka kanuksa kaba une ukna ulong ukna uba kitkli ne uba long responsibility bha une ukna ula yale ban yada ya ka dukan na kacing sha ra bat kacing sha thom jong kan bat ha kacing he jong islam kane ka video ka pen I ba une ukna uyarap yala ka kemi kadba ka kemi kadang te yo telai kane ka jingle jong ne khna kala pen lingo wat ya minister ru uba une khna ula pen I ya kanuksa ka jing kitkli ka ba uyarap yala ka kemi ha ka jing slap ringkat ka jing he jong kal kane ka video ka long ka ba imlong bha shisha bat ka ba wat kala pen lingo ru wat ya minister jong ka Nagaland